dali chaturu kumtu haga bakut kemut selen kakli nga cuku aban iyo mau ngan ong mau ini ba ada pimi haga video salah no kutu pia jong pimo ngaku ayu itu fidan senyu cu hakli kan tangkapai sorry lah nga ong kumtaru nga sengoban ong ba wat om sengu ya imo wan se ngarung la yu ngala kakarta ngala kam rangba abanya pi tembanga ngadon pi senyu ta unyuli do ngadon unyuyong do ngadon te habapau hita de unyuyong hi kane ke video na kapenta jong tebor ubriu ubapi khot ucipai uong yenga bangan law kane kutupia jonga bo unyo pe ngadang don snyo ngam don snyo shu nga pa de ladanga ong yeme ba me de u hijra law ko to ko patrun jong me bangin tip ba me de u hijra ne mem de u hijra kamut min law no ngam tharai ba min de u snyang uban law yo ko patrun jong me ban pen is ka parthai ke jinglong hijra jong me de na kata kadaw wat mut tang na ke jing tha jong me bangan law yo kane kutupia jonga lada me don kam hadu kata-kata lada me kwa hadu kata-kata bantip ye ke jinglong jonga bantip bangadang don snyu ngam don snyu wan hayeng jonga ken ngan pen iye me ngadon snyu ngam don snyu hakli jonga kerdan sipai me bat anrei ke jinglong jong me bat melong thik kumutu khuna ubele kai bat ka ikseu hasurok